Ka kanhun jong ki sapunyo ngut ki khna skul jong ka sainik satara bat arngut ki nong hikai kentup ya ki shipongut ki khna kan thei ki la lech banishim Bynta ha ka program bashitayo kanthi jong ka National Integration Tour of Northeastern Region ka balas dang aduk ka lai tarik mentau benai bat kut pat ha ka shipo tarik ya ka ne ka program la pelong bat penbit penbiang da ka tanat shipai Assam Rifles da ka jingtmu ban ailat ikni khna bakin sngotu kham jeliu hakabe day bat ki jela kathan shitay la mingi aga jela Meghalaya kini ki Khynnah ki lalet jingo eka Directorate General Assam Rifles Headquarters ka badon ha latkor kawa award memorial bat ya ka museum jong ka Assam Rifles ka badon ha Shillong Peak sora kat bagi Khynnah nanong ba Shillong ki lalet sha kanong ba Dimapur ban let jingo ki bon tali ki center ban shim Bynta ru hagi program tan rai repair Lingba kum kini ki jait program bala pelong de kisipai kan wanra ya ka mensi metali wat lahap deng shibun ki jingi pair nakawe ki jait bandriau shakawai pat kadon. Against the Japanese, where the Indian soldiers represented the British, the war memorial enabled us to pay our tributes to the martyred soldiers